Hato fila jui ba briew uba im hakapop ne uba le pop u kmen. Ngate ngampat jui fi. Baka jing shar ka long kumta ba uno briew ba le pop. Unong kmen lano ho le si hakato ka por ka ba ule ka ka pop. Usngo ba u kmen henry hadien nang ta tangkat tu kat ni por kawan ra ka jing babi. Unda babi unda snowsi bat kan wan ka jing tang ka jing pang ha ka men sim jong tau briew. Kapop kam day ka batiang, kapop kam day ka babang, kapop ka day bit ka bakatang, lano ka bakatang ka nomla ban tiang. Tadeng ta usoitan upersyang ban syukori gi babon da ka baong le ekane wang kani ka long ka babang, kani ka long ka batiang, kani ka long sisya ka ba internet. Re kwa banong ifi kani ka sngi. Kapop te ka day bi kapop. Maka bainong jong ka babel ka ang ka debe ka jingyap. Mdan manoro ubakwa ban yap na marwabalay ka jingyap ka long shisha ka ba ktang, ka ba pang, ka ba jinjar, ka ba kordit, ka ba sosat, ka ba sngosi, na ka ba sngosi tam. Ni shobangan krani ka ktien ni ka pon nga kwa ban ay kublay ru yafi. Way ki ba ju snap ya ka Khubor Step. Yafi ki ba shashkor ka ktien ka jong blay ba don na pring jong fi nga ong ka ta. Let's say don na pring jong fi, let's say. Dan na pedeng jong fi ka sin ka manengkong fi ka channel but ya ka ba kumnor fi poi ban pet ya ka jingkren ha ka sngi nga da ai kublay fi we baro ha ka kerteng ka jong trai ba nga sngo ndey tang ba fin chu pet re to nyan ka to subscribe button hang to ba fin subscribe ya ka channel kanang ba fin yo ya ka Khubor ki jong trai na ka sngi ai ngo you blay mentala jan license ngila yo ban ai ya ka Khubor ki jong blay man la ka sngi klempep watang shi sngi ru ai ngo yêu blay na ka banta kata ba ngai de lamba ka jing dwai ki jong fi lamba ka jing tre shi tam lang ka jong ya ka bangi la ken ban yo ya ka Khubor ai ngo ka de ka jing ai ki jong blay ya ka bangi yo ban ai ne ka Khubor ki jong trai fi man la ka sngi ba ngai utran ka khu fi ngielap ka ne ka ro ka daw ka long bo trai on khile yalap ka gospel shi ben rio baro yalap ya ka gospel shaki ben rio baro bo tau ba ngai yo open baptist on pen em re ya tau ba ngai on pen rem kani ka ka ktien ka bo trai u hikai u hukum bagay ka ta ka jing angnot ka jingi ka long thik kum bo trai u angnot ba umman ba goi ka men sim kan jat no andre ba baro ken poi shaga jingkala ka bomot trai kwa ba ki bru ken pai na ka prthei u kwa ba baro ken kala ka bomot bakin pai no na ka ta ka lenti jong ka pop shaga lenti jong ka hot bakin pai na ka jingyap shaga jingim badeng ta ngialap ya ka gospel hadu ka sngi namarba ngikwa ba ka jing im jong fi kan kala ba ka bom jukut ka jong fi kan day hadu jokding and ka bom jukut ka jong fi kan long bat utrai unong penem tadeng tang ida angnot shisha ya ka ba ngin ui ba ki mensim ki kala ka bomot kita ki mensim kin yo shisha ya ka ta ka jing penem kan kwa ban kran ni ka subject ni ka sngi ba ngampat ji ba briew ubale pop ba un kmen Padeng ta don na padeng jong pi le se ka ni ka sngi fi don ha ka jing so si ka men sim le se ka don ka pop ka fi la le men shwa but ha ba fi kan mau ni ka pop am fi sngo si de ha ba fi kan mau ka e ka ba fi la le fi la babi re fi mla shu ban le e ka ba don fi ka ni ka sngi ka momenta ka ni ka dei ka ji hi kai ya ki wei pat ki ba pat le pop but ki ba mut ru ban le pop ka ni ka ji kai ya fi ba fin sngo ba ban kiar na ka pop kala ban bang tang san minute na 10 minute kala ban bang tang shimit henry men step ka wan ka jing yam men step ka wan ka jing babi men step ka wan ka jing thang namar babalay ba la kum ngop ha ka pop tading ta ka ban fi habang apay iktin ka jong blay uno ru am ubale ka pop ngami ibu un kmen fi pay udevet ule ka pop hato kmen em uklem kmen uda snowsi uda yam uda linear but uda yam ktang khmat ke jong blay namar balay baga pop gam juan ra ya kata ga bathiang udai be usok ktang udai be uba pen pang udai be uba pen jenjar uba pen kordet ya ka men sim but ya ga jingmot but ya ga jing em hi tading ta nga kwa ban ong fi ka ni ga sngi balay bafin le pop ya ga bafin ktang la fitip baka ne baka de ka pop ho ibang baka perthai ka le itnat baka perthai ka pediang ro renga kwa banong fi tang bala le ka perthai ka mut la deilut tang baka perthai ka endorse le ha baka perthai ka pediang ye kata la baka perthai ka le ka mut
bakala bes ne kamut bakala biang tadin ta kwa bnoi fi kani ka sngi ka mamanta ka jing em ka ba kmen ka jing em ka ba dap da ka jing suk ka jing em ka balong light lut ka David tang la da file ka tin ka jong blai banga I ka ta bo no breu ba em ba utrai ngai I ba ka jing em ka jong ta breu ka long ka jing em jong ka jing kmen kala ban don jing le hang ni hang tai ka don bi kat banang ye em ha ka do kat bang yang don lang ni ka pertai ka don ni kita ge jing le and re utau breu wat hapdeng jong ka ge jing utau breu wat hapdeng jong kita ge jing le utau breu ukmen namar balai ba utau breu dei shu ma ute uba em ka tin ka jong blai ka ong ye kata ba upol ukren ho yangala sa nar pna lembat ukres kamut uta ubriu bodon bat utrai ude ubriu bla sa nar pna kamut uto ubriu ubarem ulayap kababal ka ongkom ne tungi pule ne ka pon galatial no ar khot arpo nasutrat ne ka khot abang pule ni pule ne ka por la sa nar pna yang lembat ukres pen ban nga im re manga shu an re ukres kan u im hanga bagata ka bang im ta ha ka do nga im daga jinget ken hauta khon ublai ubala yang bobla IT no yela de na ka banta jonga ngam perleno ke jing ublay na mar lada ka hok kalong da ka hukum te kom ta ukres layap leno kababal ka kren shai ka tala sa nar pna yanga lembat ukres kamut nga layap lembat ukres penban nga im kamut la nga layap makana ringa im mar ka jing yap ka dai tang ta ubreu berim ya ta ubreu manshwa ubreu bakenjado uta ubreu ulayap Henry penban uta uim marbalai bahapo jong umdei shu ma uba im Henry umensim jong ublei habula rung hau tau breu umensim jong ublei upen im yo tau breu baruang mga shu Henry ukrisken uim hanga bagong ni bagata ka bang im tahaga do ng im daga jinget hau tau kun ublei uba it yang abu bla IT yala din na kabanta jonga Ampelana na ge jing blay tadai ta kwa bang fi tada pipi la pdiang si shai utrai ge jing jong fi dei chu ma ppm and dei utrai u em po jong fi man sim jong utrai u em po jong fi boy ni man sim jong ge jing tengen man sim jong ge jing su man sim ge jong ta ge jing lai loi tadai ta la fi em ba utrai nga garantie fi si spa na si spa pin long ki breu ki ba kmen tamang ni ka parthai henry la fi em ha ka parthai fi sno ha ka po balada fi ema ka pop shu I kumba kmen na bar ri hapo kadai ka ba jinjar ka ba kordet ka ba sosat mano balaban I kata dai tang mapi ba sungtho ya kata dai tang mapi balaban I tiki ummat ge jongfi dai tang mapi ba yo sngo tiki jingyam ge jongfi na mar ha pile pop dan ba yo sngo ha dai tang mapi ya ge jingthia ne kamra ka ba vidan piyam ba kata ka ba jingyam le se ka nom long ka shabar ka la ban long ro ka jingyam ka ba hapo ka man sim ge jongfi ba dai tang mapi balaban sngo e kata ha ba pi le pop ka dan be ge jing penram haba pibi le pop ka dan be ke jing thang ke jing susi ka jing pang ha ka man sim dan gi breu ki om le la dang apen hap khon le yu dang samla man ta nga kwa ban em kom ne ka jing em jonga ngan em ke jing em ka balong ka luit ka ba light luit ka jing em ka ban shia shong bi kom to ka live in relationship ka bang in shia shong lang kom to khlam da pini tho yeno in shia le kmen bi ka ta ka shong kha ka ta ka auria hang ta dala yo khon om le in shipen hap bi tai khon ha VM kumta ka songobang mentate Henry kata ka jing songobang kan ka labi siya ka jing thang hoy utu breu laban fi Henry hadin fin le ayupat ka jing ka jong fi la pilapan hap ko ar lai CNM katam kam judai ka bayo free ha ka file pop ka pop kam ju long free ka pop kam dai ka bayo ka pop fi hap seo da ka dor ka baram Tadai ta ka babal ka ong for the wages of sin is death kamot fi hap an seo bainong ya ka pop da ka jing yap Don ubreu bla le pop post nem le ar post nem men shwa Henry la dau ken mau ya kata menta kadang wan be gajing penrem tadin ta kwa banang fi la fil ka pop ka penrem ya fi ka pen mong ya fi ka pen pang ya fi dan kibri ke bedi kiat ki ong di kiat na mar balai bang asosi de karbonang di unang sosi karbonang di kata unang thang ga mensim mar kamdan gano ka solution nang ne ga perthai ban yo ya ga jing kemen light stang nau trai Mau Jisu day us im ke jingsuk ba day tang hau ba phila ban shem ke jingsuk kam de ka kiat kam de ka drugs kam de ka auria kam de ka jingsuk bha jong de prasai ka ba phi pin yo ya ke jingsuk ka ba shisha ka jingsuk ka ba shisha ka wantang da u Jisu tadin ta bha phi yap no
Hagi jong ni ka pertai. Pi empat da ukres hapo jong pi. Bala da giksut ki wan yale ya piru. Uni mensim jong pi ubah hapo jong pi umi ban yale. Bala bu yale am giksut bara ki alim lut. Tala pi dan tang kata ka mensim jong pi fin yale ba giksut fin amla. Ka jing em ka jong fi em kan long ka jing em ka bala sha jok. Ka jing em ka ba em ha ka jing ram. Tada yang ta ai ba ka ni ka sngi. Ba ka long ka sngi jong ka jing kmen na ka ta jong fi we baro. Takada wat num kmen ban le pop na marba ka pop ka don ka consequence ka don bet ka ere ka ka ban persosi fi ka ban pen thang fi ka ban pen pang fi bat ka ban pen hap fi tala finang le pop menta ka fi ngap ini ka tien ka mang pen soi fi no eta ka pop ngatip himla ban dala di ngatip ki barok ki long ki bala hauta uba pen syai bor yang wei umen sim ba ko lada pi how men sim ba ko fin yo ka bor ban job ya ka bor jong ka pop ngai fin job bet fin lat bet ngai fin bet na marba uta ba po jong fi ulong ba kam kraw ban uta ba ga pertai ngai try ka khu fi ni ka sngi ban ta bala fla le pop pan map no try ka la ka bo mut sha wat le pop show ong ka tin jong ble da fila ka la ka mut la ka la sha pan I sha so jo ka la bo mut badang ta ka jik ka batmai do man ta ka sngi hau tra fila le pop la kala penrem ta ka pop fin re reply ka pop jo fi khamat jong tra ble ulong bahok bi ni ban map ka pop ka jong fi ban ben ko je fi na ka ta ka bam hok barok so ta briew bo try mungkin mau show kan ya ka ta jing palat jo bat ya ka ba ka pop ka jong bo try la telep len bang ka ba nang fi ka ni ka sngi ha bo try la telep bo try la pen ko ya bo try la sai pilong gen gi bela ko na ka ta ka pop barok lagi pop ki sau nya kin le kat ka yori sau bertu ru kin le kat unyo lang berat kan ka bor ha ka snam ga jong jisu ka batrai kam hado menta ya ka ban pen ko ya ka ban pen le fi ya ka ban pen san ni fi ba ka ban ai buram ya fi kan la fi pdeng tu trai ka bor ga jong ble ka wan ha ji em ga jong fi ka man dwai ni ka por menta ber fi la kwa ban shai ji le dal de film la ma ka jing le jong fi kam de ka do kam de ka snam ka jing le ka jong fi ka de ya ki ta ki hima ya ki bor ka jing sa charge ka jing dom ki ba ha ka jabneng ada yang tang kwa banong fi ke jing elek ke jong fi ke dei bat ke jing bam man ada yang ta finom la ban yele hidal de da fi khot yu jisu kan ma pinong kinong job ke jong okay ni do ai ni ka por man ta ma trying on man ai ngo me ko pa ni ka khubor ke ban pen snow ni ke kon ke jom ha ka ni ka sngi ba trying ada nget bagini ke kon jame kin snow to ba kam dan jing kmen ha ke jing le pop kam dan jing kmen ha ka ta ka jingle ya ka pop banga duai men ker khu ni ki kon banga ni ka ktien kan ngam ha ka donut jong ki kan ngam api ba kan ngam api kong ada kran ha ka teng jong ji so ba fin kan mawi ni ka wei ba ka pop kam judan ke jing kmen ba ha ka pop kam dan ke jing sok ba ha ka pop kam dan ke jing ten ha ka pop ka dan bi tang ke jing yam ke jing snosi ke jing thang ke jing pang bat ke jing yap banga duai na ker khu fi nom da ka sngi putra sat you pop jong pi da ka snam jong lagi pop ki sau nyan ka pop yu fil ale ngam tip tang ba le se ka la khrau palat da utra udan ka bor ban map yu fi tang ba tang ka ni ka wei wat li phai pat se ka lengkor ka jing long marau ong ka tin ka jong blai u jisu ong ka ta ka dwa ka khoi fi wei baro ha ka teng don bor ta mu jis kres nong panem ban rom da sngi ka jing em je fi ka tmai bu fin kon ma shu ta ge gi barem but ye ke bat mai pinang le be daga bor ga jom sim ko erteng jisu nga dwai nga ingo amen but amen trana kar khoi fi ha ngin se kendo ngin se champat khule shibon blen ta ka pram jo amen